Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ba la wan ban long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ba la wan ban long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ba la wan ban long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ha kane ka por kaba kyntang tam, kaba khuid tam, kaba kyrkhu tam, ngi wan sha me bad ngi ngeit skhem ba kane ka long ka miracle hour na ka bynta jong ngi. Namar ba me la kular lyngba ka Faustina Bakhuid ba men isynei ïa baroh kiba bret tylli sha ka kjat jong me, sha ka jingisynei jong me ha kane ka por 3 baje. Ko Jisu, shim dih pura ïa baroh ka jingangnud jong ngi ha kane ka khyllipmat, ba men nang teh seh halor jong ngi ïa ka jingaiei ka jong me, ïa ka jingisynei ka jong me. Ngi donkam ïa ka jingmap, ko Jisu. Ngi long ki nongpop. Na ka bynta bun bnai ngim shym la ïoh ban phla ïa ki pop. Ngim shym la ïoh ban tur sha ka ïing kyntang ka jong me ban pdiang ïa ka sakrament. Ko Jisu ba ïeit, ha kane ka khyllipmat ngi khot kyrpad ïa me ba men isynei ïa ngi baroh katba ngi duwai ri balei ïa kane ka jingduwai mynta. Ko Trai, ryngkat bad baroh ki paid byllien kiba duwai ïa ka jingisynei jingpynleh ha kane ka por na kylleng ka pyrthei, ngi ruh ngi duwai lang bad ki. Ngi duwai lang bad baroh ki retreat center. Ngi duwai lang bad baroh ki nongpop. Ngi duwai lang bad baroh kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba tlot. Ko Jisu, ngi wanrah ha khmat ka burom jong me ïa ki mynsiem hadien pynkhuid. Men nang isynei ïa ki baroh. Men nang ïalam ïa ki baroh sha bneng kumba me la kular ïa ngi kiba ngeit. Ko Jisu, kyrkhu ruh ïa baroh ki khun jong me kiba thiah pang ha hospital, ha ka ICU, ha ka ventilator. Don bun ki khun kiba ïoh ïa ka COVID-19. Don kiba la test positive, kiba shong quarantine ha ïing, bad kiba thiah hospital namar ki kam shitom jur. Tai ïa ki baroh. Ba pynkoit pynkhiah ïa ki baroh. Pynim biang ïa ki baroh na ka tmier ka jingïap, ba kin dup ïoh biang ïa ka jingkoit jingkhiah da ka jingisynei ka jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khynnah baroh kiba wad ïa ki admission ha ki college bapher bapher. Ai ba kin nang ïoh kloi ïa ki admission. Kyrkhu kyrdoh ïa ki briew kiba pang, kiba shitom, kiba tlot, kiba kyrduh, ba kin nang ïoh jingisynei lyngba ka jingduwai kaba ngi pynlong mynta. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh, Nangta un wan pat ban bishar ïa kaba im bad ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingjah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki babang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong lei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jong U Blei, ka jubab ka long: To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long: Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long: Nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tlong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi ki khun jong me, ngi la pynlong ïa ka jingduwai da ka jingshaniah tylli tyllan ïa ka jingisynei jong me. Bad ngi long ruh kiba shaniah ha me. Bad hapdeng ki jingjynjar ngi phai sha me. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Bad ïalam ïa ngi sha u lum kyntang jong me, sha ka syndah jong me, sha ka jingkhuid jong me, sha ka jingisynei jong me. Ka Salm 15 ka pynkynmaw ïa ngi: A Trai, uei uban ïohsah ha ka ïing jaiñ jong me? Uei uban ïohshong ha u lum kyntang jong me? Uta keiñ uba im khlem jingthohbria, u bym tad rong da u thylliej, u bym leh sniew ïa la u lok, u bym pynbud nam ïa la u para marjan. Uta keiñ uba peit ibeiñ ïa u risniew, hynrei uba ai burom ïa ki lok jong U Trai, uba bat ïa la ka juban wat la da duh bad um ju kylla, uba ai nam khlem sut. Ko Trai, ngi shaniah ha me ïa kane ka jingkular jong me. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Ïarap ïa ngi ruh ba ngin long ki khun kiba im khlem kano kano ka jingsniew. Ba ngin ym tad rong da u thylliej ïano ïano. Ba ngin ym leh sniew ïa la ki lok jong ngi. Ba ngin ym pynbud nam ïa la u para marjan. Ko Trai, pynlong ïa ngi ki khun kiba im khlem jingthohbria. Pyllait lut ïa ngi ko Jisu na ka pop baroh. Ba men jubab ïa ngi. Ba men pyllait ïa ngi na ka risniew. Ba men pyllait ïa ngi na ka khlam. Men pyllait ïa ngi na ka jingpang, na ka jingshitom. Ko Trai, ngi kwah ban long ki khun kiba im khlem thohbria ha ka jingim jong ngi. Ba ngin leh bha ïa kiwei, ba ngin leh isynei ïa kiwei, ngin leh sbun ïa kiwei da ka jinglong babha jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ka longïing longsem jong ngi baroh. Ryngkat bad ki khun ki kti, ryngkat bad ki mei ki pa, ryngkat bad ki hynmen ki para, ryngkat bad ki marjan marpa, ngi duwai ha me mynta. Ryngkat bad baroh kiba pang kiba shitom ngi duwai. Ryngkat bad kiba tlot bor ngi duwai. Ryngkat bad kiba la duh jingkyrmen ngi duwai. Ryngkat bad kiba sngew kynja sngew marwei ngi duwai. Ryngkat bad kiba lynga mynsiem ngi duwai. Ryngkat bad kiba sngew kut lad ha ki kam ki jam ngi duwai. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei ba ngin kwah ban rung ha kata ka jaka kyntang jong me. Ngi kwah ban wan poi sha ka lum kyndang kaba me la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Ka lum kyndang na ka bynta jong ngi ka long ka bneng ko Jisu. Ha kane ka jingïaid lynti jong ngi sha ka bneng, ïarap ïa ngi ko Jisu, katba ngi kyllon, katba ngi sngewtlot, katba ngi pang ngi shitom, ïarap ïa ngi ko Jisu, ba men dup test seh halor jong ngi ïa ka jingai ka jingkyrkhu, ban long kiba im shitrhem na ka bynta jong me. Ko hynmen ko para, aiti man la ka jingeh jong phi, aiti ha u Jisu ïa ka jingangnud jong phi baroh, ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom jong phi, ïa ka jingtlot jong ka met ka phad jong phi, ïa ka jingtlot jong ka jingim mynsiem jong phi. Wanrah ruh ha u Jisu ha kane ka khyllipmat ïa ki nongpop ba kin dup kylla kaba mut. Ngi nang aiti ruh ïa ki briew kiba la ngop shi ngop ha ki jingsniew kaba kawei hadien kawei pat, ïa kiba la kyrni ïa ka kiad bad ki drug, ngin aiti ïa ki. Ïa baroh ki briew kiba ngop ha ka jingawria jong kane ka pyrthei, ngin aiti ïa ki. Ngi nang aiti ïa ki khun kiba tam sneng. Ngi nang aiti ïa ki briew kiba ïam ha khmat U Trai, kiba ïam marwei marwei ha ïing ka sem jong ki, ha ka jingsngew kynja jong ki. Ngi nang aiti ïa ki briew kiba la shah set kylla da ka bor jong ka jingsniew. Ngi nang aiti ïa ki briew kiba don ha ka patok, don bun ki khun ba lui lui la shah set patok namar ka jingbuit sniew jong kiwei, ki jingtharai sniew jong kiwei. Ngi nang duwai ruh na ka bynta jong ki. Ngi nang duwai na ka bynta baroh ki mynsiem ha diem pynkhuid. Ai U Trai un nang isynei, un nang pyllait lut ïa ki, bad un nang ïalam ïa ki baroh sha bneng. Ha kane ka khyllipmat, to ngin rah ïa ka kti jong ngi sha U Jisu, ba ngin nang kyrpad ïa u ba un dup ktah ïa ki baroh. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ai bor ïa ngi, ai bor ïa ngi mynta, ai bor ïa kine ki khun baroh kiba duwai ha khmat jong me. Ai bor ïa ka jylla jong ngi, ai bor ïa ka ri jong ngi, ai bor ïa baroh ki nongïalam jong ngi. Ai bor ïa ki lyngdoh, ïa ki riewniam, ïa ki bishop jong ngi. Ai bor ïa baroh ki nongïalam jong ngi. Ai bor ïa baroh ki kynhun Khristan. Ai bor ïa baroh man la ki niam haba don ha ka jylla jong ngi. Haleluia, ba kin long kiba ïa sngewthuh ïa ka jingïeit ka jong me. Ba kin long kiba pdiang ïa me ko Jisu. Ngi aiti ruh ïa ki khun ki bym pat ithuh ïa me haduh kane ka khyllipmat. Ko Jisu, sha ki ruh ngi aiti ha kane ka khyllipmat. Ai ba kin long kiba kloi ban pdiang ïa ka burom jong me, ka kyrteng jong me. Ba kin long ki nongbud jong me ko Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Ai ba kan don ka jingkylla kaba mut jong ki khun. Ko Jisu, wat hapoh ki ïing ka sem jong ngi ruh don bun kiba im nongwei ïa me. Ko Jisu, ngi aiti ïa ki kum kita ki nongwei sha ka kti jong me. Men nang ktah ïa ka dohnud ka mynsiem jong ki. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai, treikam halor jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ha kane ka khyllipmat. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 pynkhoit ko Jisu ïa ki baroh ha ka kyrteng jong me ko Jisu. Ai kine ki khun baroh ki long kiba laitluid mynta. Nga hukum ko Jisu ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom ha ka met ka phad jong ki ban phet noh mynta. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu nga teh, nga dumok bad nga beh ïa baroh ka bor jong u bymman, ïa u mynsiem bymman na ki ïing ka sem jong ki. Ba ki long kiba laitluid. Ïa ki khun kiba pang ring ko Jisu, men nang pyllaitluid noh ïa ki. Ïa kiba shong ksuid ko Jisu, ai kin nang laitluid mynta. Kumba ngi ïohsngew ha ka gospel mynta ka sngi, haba me la hukum ïa uta u khynnah ba la shong ksuid, u la mih da kaba kyrkhat ko Jisu. Ai bun ki khun kin nang laitluid da ka bor jong me, da ka bor jong me ko Jisu. Ai ba kin long kiba laitluid na ka jingdum jong ka pyrthei, jingmlien basniew jong ka pyrthei, ka jingpang jingshitom jong kane ka pyrthei. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei to ngin kyrpad ïa u Jisu ban ktah ïa ngi, ban pynkhoit ïa ngi, ban pynshlei ïa ngi da ka jingïeit ka jong u. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ne ruh ïa Jisu Khrist, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ngin ïakynduh biang ha ka por 7 baje. Bad nga kyrmen beit phi baroh phi la sdang ban ïoh kata ka jingduwai novena. Kaba ngi la share ha bun ngut, sngewbha pyrshang ban ïoh wat na ki paralok jong phi, bad kumjuh ruh pynbriang sha ki hynmen ki para jong phi, khnang ba janmiet bun ngut ki khun kin ïoh duwai lang na ka bynta kawei ka jingthmu ban lait luid na baroh ki klam, ki jingsniew, ki pop baroh na ka jylla jong ngi.